Hanong ba Shillong haga step khatway trik no pra arja arpusan kita khot khasi students union kilami ban se Lama Īong batte ikibana kibapin pau jing persya ya ka citizenship amendment act akandai la mod pran mat kiwe ki jaka kani ka jing se Lama Īong batte bana kalong shibenta ka black day bla khot pen long daga north east students organization ban persya ik jing pen trai kam ya ka CAA arja khat khandai but kani ka black day la pen long habaro nyodli ki jaka ka thai north east kat tu kan ni ki jing tho akibana ki ong ba ka khatwai trik no pra arja khat khandai ka singi ba ka CAA ka trai kam ka de ka singi ba dum tam na ka banta ki judge ben riu lom ha ka thai north east ngi persha CAA but ngi kwa ILP Donkam CAA ni AFSPA hynrei ngi Donkam ka ILP Kumman shikado baka AFSPA kare ka Armed Force Special Powers Act 2000 pa san pupra ka an ka baka Parliament of India ka ai board kerpang gi board shipai ban wanra ka shong sok shong shngan ha ki jaka badan jing ki ni jing kan at March from Glory! March from Glory! AFSPA! KSU! AFSPA! KSU! Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya